Ka world champion ka Argentina kalakut no hakajing sharam hakmat ka Morocco ne kamit kata ka badai ka football match jong ka Olympic kini ka jing yele kai hapdeng ka Argentina bat ka Morocco kalakut no da ka jing ya huri hura hapdeng ki fans lane ki supporter jong ka Morocco bat ki players jong ka Argentina hakaba ki supporters jong ka Morocco kila bread bat kawang de ki bilor da ki tier bamansau shaki player jong ka Argentina hadin ba ka Argentina kala tap ya ka goal pen ya khai lengba u Medina ha ka last minute jong ka extra time tutu mentang ni apet ke ka bala jia hapdeng kini ki jingele kai jong kini ki artili kiri ki pakrau jong ka pertei kata ka world champions but ka Morocco ka bala bat hakardan ka ba khatsau jong ka FIFA ranking hapdeng ke jingele kai ka ba itnat hapdeng ka Argentina bat ka Morocco hakaba nagaleng jong ka Morocco kala yele kai bha lengba u player jong ka PSG u Akraf Hakimi bat yaga goal bro atli la thep lengba u Rahimi kata ka wei lengba ka penalty kabalayo haka minute tang khandiat hadin bala kut ka extra time wala kata ka Argentina kala persyang kala kat yai ban ya khun ting ban yo pen phai ki ki argol hakaba nagaleng jong ka Morocco kala thep tit shwa ka arpho minute kata haka minute ka ban rup khandai ka Argentina kala yo pen phai ka shigul lengba u Simian ban kumjuru ka Argentina kala ya khun hi khai banyo ban pendep lene ban pen ya khai je ki artili ki gol ban kalawan leng ba u Medina ha ka extra time kata shwa ban kut ka jingele kai ulayo ban tep ya ka gol pen ya khai henrei kani ka gol pen ya khai jungu kala leno e hadin ba ki officials jong ka FIFA kila le tu lene kimsha ba kani ka gol jung u Medina kanrung kene ke jingle tu la ne jingle shiliang ka de hadien ba ki official ki la shifting ya ki fans la ne ki supporter jong ka Morocco ki bala kawang ban bread ki bilor la ne ki tiar ki ba pen mansau ya ki player jong ka Argentina ha ka ba nakaliang jong ki officials ki la pen sange shwa shipor bat kala shimpor hadu arkanta ba gane ka game kan replay biang de hadien arkanta ki player ki lawan biang ha kane ka ju hi ka feel ne ka madan yele kai bat kila yele kai rei tang lai minute ka jing yele kai kala penkut bat ka Morocco kala tam da ar la iwe gol ya ka Argentina bat kani ka jing yele kai kala pen khi mensim ya baro ki player ki bapau jong ka putih ha ka ba nagaleng jong ka FIFA kamla ban telakam ya ka jing yele kai ka balong ka ba ihun la ne ka ba penyelek kai shisha banum don kono jingno lene jingle shiliang te kumta laka pat ya baro ki viewers ba page ya ka video go jonga aso bhai pi bapinye share like but subscribe nagbanta i khubor spot ki banangwan khublei shibon